Good morning Prolog. Don napdeng yung pi iba siya sit samla na malaka hakapor ba pi lang ngan kilijing kliya pi. Try nga ban daap na pi try ka jubab kalong ka ba ay ban yo try. Ngamot ang kumne pi Prolog. Hapa pi siya sit kala haka samlangan ang kumne. What jubabe. La namar pa sisin pa pila babe sinrang nganong pi wadju babe namar pa kakante ya pi kamju babe sisin bakal asit kalai pi kalong kumne pet Prolog sinrang kakante ya pi hawa kapdiang kapet soy pi de ubru bit babiang na pi de ubala don na kam tam ka kam ka jam mo dengan orang ipik ne Prolog sinrang sisin ba pila biang ka kam ka jam ka kan the kam jusit kala han re ba pi pim don ka kam ka jam orang ipik ka kan the kala ban perkat asin kala ban sia lang kum to kala ban bu taya spare pi han re orang ipik Prolog haba ka kan the ka sit kala pi pan wat yu sngew mong namar ba katip lupa ba pimpat don ni hakmat jongka dengan suhi kai pi Prolog sinrang sisin ba pilaya lai samla wat yu dikiat kalong komne ba pin yo long ubri uba ubanang kiu seprang hakiliang baro kam tam hakakamai kaji kam tam hakkoja kia kam tam hakikam kijam ki ba pitre dengan ong komne Prolog singo ba hiai persang ba pin im ka jing im ka batmai yai continue ba pinang yo ban kan tiwi la jong ya ki kin thei ki tu bla shet nai kan nai phaidin shu namar ba sisin ba pila phaidin shu kalong ka ba ong ka kan thei sisin ba kala shet kalai phi rai phi pat philek phai biang te kaman toy namar ba shibu kum ong no ka kan thei kawan phai biang sa phi ka tu ka bla shet kala kawan pan ma biang kan ong ma baby ma ba i jong ma se mai lob mo ten tai ngong pi ka ba ba pinom long kom ta mo te Prolog sinrang sngu ba pen millennial de ban long ba ka donut pen long yela de ban long sinrang ba sisa pen long yela de ban long uba ringiu namar ba kalong kom ne lada pi long sisa uba ringiu ka kan thei kan wan ban turi happy ada pi long sisa usinrang uba ringiu uba don ka kam ka jam bat lada pim don ka kam ka jam maknaru andre lada pi de shau sinrang uba ringiu uba don kata ka chingis kem halade ba lada ka shet ka kan theru pim khuslai pim perkhat pim perwa kam tam ka kiat pim di pi ya eklinti ka ba pi kin tiwi la jong te hang ta kan thei kan sawan namar komne nganong ipi om de bang kan thoi enoi no nga la de simet ngam kwa ban kan thoi enoi no han de nga kan tho nga kan tu ya ki Prolog ki jonga ki Prolog sinrang jonga bakin yai kiu seprang hakam ka jam namar om de ban sia bit plat hakakan thei namar sibe sisin ba pila bit hakakan thei kamut ka jing im jong phi kala jon namar ba kan thei kalong patlot kam ju kwa ban kan tiwi sinrang kam ju kwa ban ai min sem yo sinrang hen rang nong pi yau tu ba ka i yau tu ka ba ka imon yau tu ka ba ka yo i ba ka spa jong u ka don la ne ka kumong no ka dan jong u ka don de ka kampurom nong pi te wei pa wei ki sinrang wei pa wei ki ba don ha ka ta ka kam la ne ki bom don ka kam nong pi ki ba don ha ka kam ru pen ringiu ya la jong ya bet chakman kitu ki bom don ha ka kam ru ya bet chakman 3 minut wat ju minut hak kiat namar ka kiat sisin lanu